Ko hynmen ko para, haba phi peit bad puson ïa la ka jong ka jingim, naduh ba phi sdang ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka pyrthei, kum u khyllung, kum u khynnah, kum u samla, ne haba phi la rangbah, phi la don la ka jong ka ïing ka sem, la don la ka jong ki khun ki kti. Haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim marwei marwei, ngi ïohi ki kam bah ki kam san kiba U Trai u la leh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ngi ïohi ki kam phylla kiba U Trai u leh na ka bynta jong nga bad jong phi. Hynrei don ki khep, don ki por ki ïa, kiba ma nga ma phi ngim shym hun ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim jong ngi. Bad ngim shym lah ban pdiang ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad don ki por ki khep kiba ma ngi ngi leit ha khmat jong u, ngi leit ujor, balei kine ki wan jia ha ka jingim ka jong nga ka jong phi? Balei me shah ba kine ki wan ban urlong lane ban jia ha ka jingim jong nga bad jong phi? Bun sien ngi long kum kine ki khun Israel kiba ngi ïohi lane kiba ngi ïohsngew ha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi na ki kitab Jingkheiñ. Kynmaw ko hynmen ko para, kine ki khun Israel haba ki la ïoh ka jinglaitluid na ka jingshah banbeiñ, ka jingshah synshar na kiwei ki jaitbynriew, haba ki la lait na ki kti jong ki, ki la leit ha ka lynti ka jong U Trai. U Trai u peit u khmih, U Trai u pyndap u pynbiang, u leh kaei kaba ma ki ki donkam ha ka jingim jong ki. Hynrei ngi ïohi mynta ka sngi ha kane ka jingpule kaba nyngkong, kim shym hun ïa kaei kaba U Trai u leh ha ka jingim ka jong ki. Ki dang khñium pyrshah, ki dang kren pyrshah ïa U Trai ha khmat u Moses bad u Aaron. Namar ba kim shym la lah ban ïoh ka um kaba dih ha jingim jong ki. Ko hynmen ko para, hato ngim long se ma ngi kum kine ki khun Israel kiba wan sha U Trai, kiba ujor ïa ka jingbym dap, ka jingbym biang ka jong nga ka jong phi ha ka jingim bad ha ka ïing ka sem ka jong ngi? Hato wat la dang ngi dap ngi biang, wat la dang ngi ïoh kaei kaba ngi donkam ha ka jingim, hynrei hato ngi ïohi se ba U Trai u don ryngkat bad ngi, U Trai u kyrkhu kyrdoh, U Trai u pyndap u pynbiang ïa ngi? Hooid, ka don ka por kaba ma ngi ngi long kum kine ki briew. Hynrei ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh ha la ka jong ka jingim, kat kaba nga don ha ka jingim jong nga, kat kaba nga ïohmad ha ka jingim jong nga, lada dei kaba bha lane kaba sniew, lada dei kaba dap kaba biang, lada dei kaba janai, lane ha kano kano ka rukom, ka dei kaba U Trai u leh na ka bynta jong nga. Bad haba ma ngi ngi don kata ka jingshaniah ïa U Trai, haba ma ngi ngi don kata ka jingïajan bad U Trai man ka por, ko hynmen ko para, khlem pep U Trai u nang peit, u nang khmih ïa nga bad ïa phi. Kata kaba u leh ha ki khun Israel. Wat la da ki khñium ïa u, hynrei u tip, u sngewthuh ïa ka jingdonkam ka jong ki. U Trai u nang bthah ïa u Moses ban leh kam phylla shuh shuh, ban ai ïa ki kata ka um kaba ki donkam. Ym dei tang ma ki, hynrei wat ki jingri jong ki ki ïoh pdiang na ki kti jong U Trai. Hynrei ko hynmen ko para, kaba kordit ïa kine ki khun Israel, kaba ngi lah ban ong, kaba ngi ïohsngew ha ka jingpule kaba nyngkong ka dei kane. U Trai u ong ïa ki, ngan ym shah ïa phi ba phin rung ha kata ka paradais lane kata ka hima kaba ma nga nga la mang na ka bynta jong phi. Kane ka dei kaba kongsan kaba ma nga ma phi ngi dei ban shim ha la ka jong ka jingim. Lada ma nga ma phi ngi nang ïai khñium ïa U Trai, ngim shym hun ïa kaei kaba U Trai u ai ïa ngi, wat lada u la pyndap u la pynbiang, wat lada u leh ki kam phylla ha ka jingim jong ngi, ngin sa duh ha kawei ka sngi ïa kata ka jingaiei, ka jingkyrkhu kaba ma u la mang na ka bynta jong ngi, kaba ngi ap khmih lynti ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan jong ka jingkyrmen ïa kata ka jingsuk bneng, ka jingim kaba lawei. Ba U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli kaba ma ngi ngi dei ban jubab, kaba nga la ong mynne haba sdang ka Mass kaba khuid. U Trai u dei uei keiñ ha ka jingim jong nga bad jong phi iwei pa iwei? Kam dei ka jingkylli kyllum ïano ïano, hynrei ka dei ka jingkylli kaba U Trai u kylli ïa nga bad ïa phi marwei marwei, bad ka jingkylli kaba ngi dei ban jubab man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Ym dei tang mynta ka sngi ba ngi puson ïa kane ka lynnong lane ïa kane ka gospel, hynrei man ka sngi ngi dei ban jubab ïa kane ka jingkylli. Hato ïoh lehse ngi ong, Kumba ong kine ki briew, don kiba ong ba u dei u Ïoannis Baptis, don kiba ong ba dei u Elijah, don kiba ong u prophet Jeremiah, ne uwei na ki nongïathuhlypa. Hooid khlem pep ki ñiew bad ki ong ïa u Jisu ba u dei u briew ba U Blei u la jied. Hynrei ko hynmen ko para, ngi pat ngi dei ban pyrta jam kumba u Petrus u ong lane u pyrta ba me dei U Blei uba im. U dei U Blei uba im. Haba ma nga ma phi ngi sngewthuh bad ngi pdiang ba u Jisu u dei U Blei uba shisha, U Blei uba im, khlem pep ngi lah ban pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi. Lada ngi ong u dei tang u briew uba la jied ïa U Blei, uba la jied da U Blei, ïoh lehse ngi don ka por ka khep kaba ngi buh noh ïa u sha jngai na ka jingim jong ngi. Hynrei haba ngi sngewthuh ba u Jisu u dei U Blei uba im, da lei lei ngin ym kynria ïa u na hadien jong ngi ne jngai na ngi, hynrei ngin buh ïa u ha khmat jong ngi. Haba ngi buh ïa u ha khmat jong ngi, haba ma ngi ngi wan sha khmat jong u man ka por, khlem pep kein ma u un sa peit sa khmih, un sa nang leh ki kam phylla kiba ma ngi ngi donkam ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ko hynmen ko para, ngim dei ban long kum u Petrus. Ngim dei ban long kum u Petrus. Wat la na u Jisu u dei U Blei uba im, u la shah kat kine ki jingshah shitom ha ka jingim ki jong u, ki jingshah kyntait, ki jingshah banbeiñ. Hynrei ngi ïohi u Petrus um shym kwah ba une U Blei un ïoh ïa kine ki jingeh ki jingshitom. Dei namar kata ka daw u leit ban ong ba U Blei un ym shah ban jia ïa kine ki jingeh lane ki jingjynjar lane kane ki jingshah ïap ha ka jingim ka jong me. U Jisu u ong, jngai bak na nga ko Soitan. Jngai bak na nga ko Soitan. Lada ma nga ma phi ko hynmen ko para, lada ngim lah ban pdiang ïa kita ki jingeh ki jingjynjar ha ka jingim jong ngi, lada ma nga ma phi ngim lah ban pdiang ïa kita ki jingjynjar lane kino kino kiba sohsat ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngim long kita kiba ïeit ki jong U Blei, ngim long ki khun ki jong U Blei, ngi long ki khun jong kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw mynta ka sngi ko hynmen ko para, to kein ngin ym long kum kine ki khun Israel kiba wan ban ujor ha khmat jong U Trai, kiba wan ha khmat jong U Trai, kibym lah ban pdiang wat kine ki kam bah ki kam san kiba u la leh, hynrei ngin pdiang kein kat kaba U Trai u ai ha ka jingim jong ngi. Lada u ai kaba bha ngin pdiang ïa ka, bad ngin leh ïa kaei kaba U Trai u ai ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kine ki jingeh ha kane ka Mass bakhuid, bad kumjuh ruh man ka sngi ngin jubab ha khmat ka jong U Trai ïa kane ka jingkylli ba U Trai u dei U Blei jong nga, u dei u nongsiewspah jong nga, u dei u nongpynim jong nga, u dei uba pyndap u pynbiang ïa kaei kaba nga donkam ha ka jingim jong nga. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.